15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ki samla ki ba Kamai arsha kagat kom kaan but ki bala yo ek permit na ki bor bare khmi ki ba don ha kin hon Meghalaya two-wheeler commercial permit holder ha ka arpu khandai tre gu jamang arja arpun reu ki lapen long he jing lang bani mir jing mut ha be day be jing e ajong ki office ka jets 24/7 ka ba don ha jayao ha ba kran jikla pathai khu bor usamla nahi mayam lem ngap nong yalam ulo ong ba ka sarkar ka ben pet lemi ki bala don ye ka permit na ma ba kim dan ne ka stan Katba ki ba Kamai ki arsha ka shimet pat ki dan yala ka stan ulo ong ba dei ba udan kanu ki jing bishni hinre ki dei ban ya ha kalenti ka ba dei kadang khat ya ni meeting mentas ni kalau ba ni I ha po news ya ka ke baca ya ki offline ki ba Kamai tingir ni kenta mang dapat I kumbayo attention ha maki ban yang ni ki bala le ya ka number plate stamp ka bala long legal la itu ka sarkar na baro ke menta pat kumasi ong no ke ngali bibru bala dan baki ala khamtep khambai ki ma ke mencar ngabat presiden jok ini offline ke na takadaw ngasuong ba nangta hak pejupusan jong amarway pang asngau ba ngale ya ka babakla mo along na kumbasu ayu nang kumbasu long ayat no ya ka ba ka sarkar kala ai yang ini nak semula pun bagi orang ba kijinjar kam habapet mentang kum kijat 24/7 any right ki la ai lat yang ini mungkin yo kam ka jam te na takada be takata buat kaweru ngakhat ni meeting ban ong ba ngitawa nak sarkar mah buat ka DTO ba itu bah yang ini ban ki offline ha ka bayre kastan cause ni lai wan tu ka padang bat I madam RM Kurba mah kum deputy commissioner ke na takada mi wan ni ban remind ni kata ting ba yang ini ki ba along legal ngim yo ya kastan ki way pat ki ba long suyang tu ki suka mai kam tu ka number plate le lalong ka private ki ayu mah ki yo ya kastan te na kada kata ini khat ni ting para mangi ni so mane pa ikran ni yebon tang mantang ila ira tang para leaders ni ke na kada takata hing khat min ong kastan ban ngimdei bo bisni ki offline ho ni kemen bakir ki kamai tang ba haka way kar kompat ki dimlit ka legal way kan not illegal way kan haba menta PE wajam ni dal check MVI menta jinjar ai maki Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya